Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Pynsangeh ka Supreme Court ïa ka rai shong patok ïa u Rahul Gandhi, pynneh ïa ka jinglong MP jong u. Ka Supreme Court mynta ka sngi ka la pynsangeh ïa ka jingpynsaja lane ka rai shong patok ïa u Rahul Gandhi halor ka mukotduma kaba long pyrshah ïa u kumba u kynthoh pyrshah ïa ka jaitbynriew Modi bad kaba dei ka daw kaba u la shah pynduh noh ïa ka jinglong dkhot sha ka dorbar Lok Sabha. Lyngba katei ka rai u Rahul Gandhi un lait na ka jingshong patok bad un bteng biang ruh ban long kum u dkhot jong ka ïing dorbar Lok Sabha. Ki nongbishar ba kynthup ïa u Justice B R Gavai, P S Narasimha bad u P Y Sanjay Kumar kiba shim bishar halor ka jingmudui jong u Rahul Gandhi halor ka rai jong ka Gujarat High Court kaba kyntait ban pynsangeh ïa ka rai jong ka Session Court kaba ha Surat bad kaba rai ruh ban pynshitom da kaba pynshong patok ïa u Rahul Gandhi na ka bynta ar snem kynthih. Ka Supreme Court ka ong shuh shuh ba ka jingpyngngad ha ka kyndon 498 bad 499 jong ka Indian Penal Code, IPC, ka hap ha ka jingrai sit patok kaba ar snem kynthih bad ka kashari ka ong ba lada jia ba la pynduna tang shi sngi ruh na katei ka rai kaba la pynmih da ka kashari na Surat, kumta kan ym ktah satia ïa ka aiñ jong ka Representation of People Act bad kaba dei ban pynduh ïa ka jinglong MP jong u Rahul Gandhi. Ka Supreme Court ka shim namar kata ba ka jingpynbeit ïa katei ka rai ka long kaba donkam bha namar ba ka ktah ïa u Rahul Gandhi u ban don ha ka kam shakri paidbah bad nangta ka ktah ruh ïa kito ki paidbah kiba la jied ïa u bad halor kitei ki jingshisha ba la pynsangeh shuwa ïa ka jingpynsaja kat haduh ban da mih da kawei pat ka rai.